Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Kibor penia jongka World Mission haka pratri ujembang arajar arpuai kila hiar sekšnong kweng bat haka snong lear sluj kabahap hapo pur usam jongka umroi konstituensi ban ajing erap syaki lai penyot li kilong gieng ki belangat haka jing ebet ke jingpang COVID-19 ya ki song jing erap la IT de khot ka World Mission ki ba kentop ya Reverend BS Kurba ubulong Vice President nangta uba JR Khongji ubre Executive Secretary lem bat uba RM Mukhem ubre khot jong ne kenhun Hakini kesngila sakilang ru daw MDC jongko umroi konstituensi ba rang kensai karbuki urang ba snong jongko umroi nongra lem bat ki executive member nang taw MLA ka umroi konstituensi ba George Billingdo bat Dr. Sutunga jongka CHC Boy Rembong. Ito kini kapor di penpau ya ka jing sengu lah deng kum kini kapor ka jing kedu jing ko jong mo snong pen bat gas lu deng jong ni ka lam Covid kat sendai, kabar man shop kok senang jeng, hak babun lagi longging, bagi hot jeng senang jeng ki la ngat ya kini kecimpang, ni penpau ya kecing semut, ya boleh longkat hadu jeng kini klip man, tiba la pedeng jeng kini tiba mat ya kini kecimpang, ni bagi don ya pedeng ka, jingbit jembiang like no katu ni, na ki bala kamno kata kamno kabomet ki kidan ya dengan kaji sistem la kata ru kidan kucing komen bakin la banyo ya ka jingkwat jingkhia longga ka jingerap jongki bor jongki takoi kia kidan hali dot mas sudah man kasih man kita mit bakli kidan banjerap ban ai jingmut ban ai ki la jingerap ya kita mat yang kecimpang. Jadi kini kapor di periang sembah ya baru kita lawan kini kapor nak kepenta kajing sulem jengki ya kini kajing kenduk jengi kumpi pai ba nong senang. Nengkong penpau kajing sungu ya kidkot dan power mission. Tiba dak mensim jeng kajing sokia. Dak mensim jeng kajing sulem. Apa kilatip kila pena ya kini kajing kenduk jengi kapok jeng kini senang. Di kiladon ya kemensim jong kejing sulam bat kilawan rak ya kan kasong jong kejing ai sulam jongki nak kebentar cepat bak nong senong jongi nak kalian jongi kum kinong senong imlak on kuwe kan ngidap dak kejing sungu kemensim jong kejing sungu bahadu kata-kata yang hidup sangka bak kongji berbaren kurba dengan pit menu-menu di dekat jong bawa mission Henry ngipiang songhai ki dak mesin jong kajing sungi ka mesin jong kajing surit ka di lapan pau ya kajing sulam nak benta tu idon hang nimla sudah sabar bor ka desek bor ka apa kia di belakang lat ini ban mi sabar ngirung ni pediang ya kata ka bai jongki kamde ka ba di khang dak we pat kom re ban ya dai we pat ki marjan marpa jong nang ka iwe pat ki ngerjan senong marjan thau jadi in like ban yabit ban ya kle tengi idon ka jing suku idon ka jing sokhia bati bru jung imsya ini kumar flam ka jing bet ka bat ki jung dong kam ki ba songnya ban mik sabar tengi pediang somhai ki la hakum kene por kundu ni pediang somhai ya MDC bukan tungi di bala penpau ya ka jing sokhia jong mensim di bala wan ban yarap ru ya kesnong jongi laipo paket u kau bat nakapor idon benta menyarap ya ka jing e jong po jong senong ini por dia ru ba mukim lamba jong i la ya itu ya kirkat jempa buat mission punya dekat ka kunji do administrative tinggi yang sengah dalam baju ini tip biru dapat mesin dari 9 kelak loy ban sim ya kan sim jam dan wanra ya kan
jingarap nak mentaka jing siam jingat jeng utiang somha i rombak senong jong ka nora ada di mana pos ekor i senran i jemut ini la kalong nak telefon kalong kom trai sa simpan ni kapor midon komni haga di kasinong ni po khoweng ku trai ida aingu email play ya bami melapung la ikum ni ulah pedeng dengan di jingpang ka baki khun jangan di kasinong ku trai ya kendu di jingpang kebadan adu live nyongut ku trai isku tu ablay kum kasinong ka thau dengan jingkit ka bakia ban penya iki ban sumar ku trai bandan bentalem na benta ban rap yakini ki khun ki muslim ki bakordor nama kata ablay ngi jon hari kapor kumju nadu ki officer nak health department kumju nak ekonomi khmat kejongi ablay ya ka ba melawal lameng ni kapor perangkat ka world mission atra sisang dan ni kapor ya ka bangin yo ban ai jingra ibarit ku trai ibalon tangkat dak jong jing isnai ya ka ba mi malakhat ya jong sakri ke jong mi ban nama ka tangi don kum ni ku trai ni kapor bangada duai tetra isem terangkat lembat ke klimat ke menta kham tam yo jong snong hani ke jaka kan bi islam da kurku Deruk no ilam senang wipi baro. Ilong kemi kenong paki kun samla. Kham tam ko try ai ki kemensim jing start. Ai ki mensim jong jing kemensim ke balai lut ko try. Ban kener lam ki badan kam ke jing rap apa kum gani kapor. Isngo thu ablaikum ki brio sisang i persang ban sumari persang ban ai kilat ki jing rap ki ba katla ka jaga bagi persang ka jing la brio ko jing ko try. Ini tips kampat lada klem mi ablai. Jing persang ji bro kilong na ai. Nama kata dawai tertera isem kerku. Menderangkan ani ke program ke bahasa pendap lama jadi kapor. Mengkong ai kublai pi iway but kalong kapor ke ba ngi kum ke world mission ngi yas ngolem but ngi yakit lem da ijing la ibarit jongi ini ijing ai ibangi ngiwan ban walam ha kapor ilong ibarit tangkat ar berni ukau katu kat ni kilo udai katu kat ni ke umpiang nang ta katu kat ni ruki sabon ibang layo lengba i rangba hak bakum ke ni kapor ni kerpat ya pi bakin pediang namar ka de gejing ai ke bata mensim jong gejing snulem ban yakit parlok hi te kami ka ji kendu jongi hakani ka janmit kalong ke bakla sigun nomor ka sujeran kan bana kaliang jongi ngi kendu iba mukim ha kawai ke jaka hang pe selong bat ilat yatho yangi ya ka jingja hakani ka sinong apok kwen bat hadin pe ilayatu kala pendap yangi da ka mensim juga jing snaukia na marga wall mission kayang hakan nong rem banyarap ya ki para brio ki badon kami ke jingira ke kumta ngilapun bahasi bak mukim bat na i ngilayo banya keren bat i MDC jongpi bat lengba ka jing plelat plelenti jong i rengkap gaje keren bat ki temen besan ki rangba jong ke snong jong ke balang ngilala kumni banwan hagan ke pulau te nakaliang juga wall mission ni penpau ya ke jing snow lem nak pentra jong hikum ke sinong bat min buru ke jing duai ba ublay kun ai no ke jing pentia ke bakam kloy ya baro kinong ki badon ha ke sinong kinong song sinong ki bangat ya ke ni ke jing pang ke jing sikam te om tang nak pentra jong hikum ke sinong Henry na kebenta baro hikari bat kejak benriu ki bamat igajing hak bayade bat kani ipo tekum ke wall mission ni IT syafi ke sinong ya ini ijing ai ibarat rengkat bat kejing kerhu kerdo ba ublay try kenra undan lem undan rengkat bat ya sasisin pan aku beli fi baro bat tong inang yo ya ka jingkot jingkia hakisi bat ipo di bansawan nga ai ya ka jing sungu ka bakrau yo beli bang penyo yang yakum kane ka sengi ya ka ba na kaliang ka wall mission
payo ya ka ban le ye ki nong song snong ki belong ki para bangi ki ba ke jongi hang ne ki ba man ya ka jing sitom jong le corona ngada ai kublai kerpang ya ka wall mission iba Hongji iba long executive secretary bagi pastor ba jongi Reverend BS Kurba iba day pastor in charge ng South District iba day vice president jong ni ka wall mission wat la simala baneron rengkat hang ne ngamla ban khum da pen pawi suburam Reverend TP Kurba pastor in charge jong ka Nonglung District Reverend RS Maulong pastor in charge jong nong jiri district iba dari juga for president jong ka wall mission lengba kini ki nong yalam kini ki pastor ki balaya penpelilat pentilem ya ka wall mission bahkan yo ya ban kene le jong kiti ban ai jarap hangne dia nakal yang jong akum unong mikman ngam don kentin bangan ong da kum weipan Tang kijing kublai ngungu kiba hadu kata-kata ya kene kakam isun ya ka bana kaliang ka wall mission kalale hangne hapo snong jongi tengah kermen skemba ini ijing ai jongpi in duklong ijing kerku bakrau kumba mapi pila IP harungkat kijing kerku nga kermen skemba Pak jongi ki bayu ban bam yakin de kijing bam kin dalong ki kerku yo le sebakin site no ye kijing pang jing sitom ki badon na pokamet ki jongku ti hakum ngene kapur ngas ngeu ban ong ba ai bu blay try kan ran unang yarap unang aibor ya ka wall mission ha ka bakum no kanang la susu ban beteng yaki kam le isin nakapor sa kapor hakabakari bergejak benri kadon kam yaki omla banlen isngi kipor baro kiblalek no ngiyo yakakti kajing isin baku wal mission kelakkener hakabide kajing yelek persya yang ni kubat COVID-19 hakade kasnem gabaladan syaman laki dong kisnong jong ni kari khasi ba jongi kala lek yaban kener ya kajing yaram dalam kata ngasngeu benong ai bu blay traken ran unang ai bor su ya wal mission haka bakanang la ban le su ya kikam ki babaha na kam ta jimbit jimbeng jong ki pai ba no song snong ki badon kam ya ke jingarap laka de hadu hatwai ai ke jing kurtu kordo ya baro kilong ying hang ne po snong jongi ki bamat ya ke ne ke jing pangkurana bau belai terakan rat ngani rapun ai bor yaki ha bakin la ya ka ban yo no ya ka jingkot ka bapura belai terakan rat unda don lengkat unda kerku kerdo ya baro ru kilong jing long sen ki badon hapo kini ki artli kisno oi ni sutu leng baga jingwan len shop jong ni ka klam lahap ya ka ban khangdam kini ki artli kisno ha ka bakala bu ya ka jing ha ka lek kawan ga jongki bakin mi na lagi jong kisnong bakin de jon kam sekiwe kisnong re habi de bi taiman na kaliang jongat ngasluban kerpat jur tu ngin ya truilang ban ngisutu ba hakawe kesngin sajok ini ide ibatang si klipman de ka bakongsan galong bangin yaisya bat bangin ya truilang da ka bangin ko ngu ya kibor penyad jong ka health department ban ngisutu bau ne jingpang Kumbong ngaktin prevention is better than cure. Kadai tangga jeng yada kabangila ban penkuat yung. Dina makata sa sisin ngar kerpat yapi kinong yalam balang, kinong yalam jik artuli kisnong, batu ngin ya trelang. Nang ba ngin la ban job ya unik yang jikpan. Hari kongsan kabangadon rong ne kalong bangin hai jong kikmat syauble. Ublay yarap ikitu iberap yalade. Bat ngada kerman skambo ublay wondon ringkat len bat ki para bangi jongi bat ki para nosong jongi ki badon hakane er ublay unda kerku kor panglang yang ilang iwe baro kat bidon ne kapo unda kerku iki pat bat nosong ba
hang ne po ar kini kisnong ha oi siabaro ki pe bar kisnong ibron ha po kani ko umroi kon sonsui ki ba mat ye kini ki jing pang kurana ken la kalian jonga kum nom ikmat ngat ai kublei kerpang ai sai si ne pi gol mission kublei te mangil kum ka wall mission ngim don i mimlong i kamlong i eru em ni jing ai jing long i barit han rei ke ke bangi kum kadak jong jing isnai bangi pen ko ngo khmat jong blai ya ka ba ngin ai ri jing rap i balong setang ni jing rap barit lalong khau bar kini ki balong ki jing bam ki bai dei nak manta kini ki ba ya kendu kum kani ke jing pang te nama kata kimlong i eru em habangi di jor han rei ngangit balang bajin di jing ai jing kan long ke jing ku bahaba ki ni ki pramen sim ki bakuro ki mamat ke jing pang ngangit bakin nang la ban yo bor bakin nang la ban yo ke jing kot ke jing khia rengkat ke jing trei ke jong phi kum ka snong phi ki rangba jong ka snong wi pi wi baro daru ki nong khat ke jongi ki badan ke benta ke bakrau ban sim ban te la kamlem nda ke benta kum nu ban ai ya ti ke diang ki kaman kham tam akum ke ka por ni sngo thu abangi pe ini ke jingja ke baja ke sngi ke bamenta ke jingpang ke bangi ngi subu ke jingkeli balai ke jingpang ki wan ke bangi mla bantip nang nu kawan bat balai ngimat ke jingpang kini ke lontang ke jingkeli nadu ka hal departemen jong surkaru kila persang ban ai ya ke jing sumar nak bata banyak telakam ban ai ke jing sumar namta ban penyo ya ke jingkot ke jingkya ya bangi lamat ke jing sitom henrei kini ke borok kalong ke jing trai ke jing henrei ke bakong santam kalong bau blai jungi ulong blai bakrau ublai badan kabor lor ki borok nama katangi syanya au blai bau blai hi batip lot iki borok tin jo blai ko ongi pengken mau ngi kong wat ki kuslai lem de wat septing hoi mo we ko we na pe jing nyimla banong makhan da septing abang imat ke jing pang berkat ngisgo septing yama ngisgo siir koyo kan wan henrei kembalaong mene kirang ba skmadu hari ke jing pang ke bang iwan ke patahi hinam la banat nyiap bani kendu nyiap ban mat henrei ke bagi don kam pakalong bangi don kam banyada idon kam banyada bun kibriu ski sting henrei ke bagi don kam kalong pat bagian jada ila di lengkap ya ke bangi nginget hu blai mo nginget hu blai utau blai bakam krau uta un perlak nak kini ki jingpang un perlak nak kini ki jing baro ke bangi nginget skam bau blai hi un ker unda blai un ai no sindan ya ke jingkot ke jingkya ke ba mardor kini ki pramensim ke ba ya kendu ke mungkin ke jingpang barngam artatien de ke bangi nginget hu blai tau blai ba babat ya ka jing ke jing buri om tang ni ka do ko jing hele khamtam ke mensim ko jing kena ma kata da kaliang jong ka wall mission iwan ha ni ka por kadi ka ju ke mensim da ka mensim jing jing skodet ka mensim ka ba ngidon ni jing ai barat hele ngai ba makhi kom ka snong mensim ya ka bat ngai kan long ka bor pi ba kan long ka jing isnai ya ka bangi pun ko ngu khamtam ka mat jong blai kena ma kata ke ka banga don ka jing kerman ban ai ka jing ban ai mensi me pi kalong bangim dei ban du jingkerman mo abangi em ka pathai imat ka jing pang sistem kham tam kum ki sni manta ka pathai bra ko ngi sir ngi suma henrei ka bangi idon kam ban skam ni di kalong bangin ya syania hi tau blai bodon ka bor halo ki baro di ma uhi bala ban perlaj ni ki jing pang bala on perlaj nak jing te ke jing kum jing sistem om tang ka ni ka snong go chang pi hari wat hari ka ri mi khala ga jingi hari ka india borok ka wei ba ublehi da ka jong sang ti bol bo un lak silang na ki jing e baro nama ka tangi tip hi bo ublehi jingi long ublehi uba tip lut ni persang la semo banyak berbu ka cingkli henrei ka bakhadu i kalong bangi dei ban syania ublehi di ban it hu ma u long nong sumaru jingi dei ma u ublehi ruba yalam yangi wala preng sibun jeng jing du jikerman rekum ki banget ini kerman ki kata ka jing penkhia ka banwan national net ka bol ka mayang ka jing blai terima kata tu blai ka jing su ukur khun dan ka lambat ki ka snang lambat ki rangba jang ka kinayalam jang ka balang ru dina ka san bor pi ma preng jong ini ki ki bawan ja yem de ban skundok mensim nagalang jang ka bor jang sarkar
nakaliang ka board jong ka health department bakom ju nak senang jong kikirang ba ipi baro ngimde mas kon syektin idan apa yang jong jingkerman ngidan ublay ba im ma uhi un ai jong pengkia ma uhi un yarap unda kurkuru iki yang long yang sambar ipi we baro kepada kibamat yang di sistem kantam ani senang jong ki to blay ke jusun kurku blay yarap isnai panang ai bor ipi nang la ban yo ya ka jing small scam bangim de bandu jingkerman idan ke jingkerman ke scam hau blay tu boleh kita sungguh kui ke senang ketau, baru kui man kui ke long yang kita mat ni sistem, boleh jadi senang juga nang pengat nak ni jepang tu kau, mungkin nang lah banyak jepang ke jepang kamtam nang lah, bantri ban kita bang saisian, ban yat ke jengtri kita ni pakai, ban pendap semua kikam kerja kerja tu boleh kita sungguh kui, boleh nyerap boleh nang tangguran juga. Tip kan lagi try, ya kejingwan kejengi kan kita. Yai ka buram yai ka jingu em ya sa buram play be em ber play be sia ubadan rengkat pan ngi pedeng jong ka jing sung ha ubadan rengkat pan ngi langidan pedeng jong ka jing sung si jai be bisnei teng teng hidup ber sa teng teng ni suklan ndai ka jing dan rengkat ka jong we jai kaya lam yang ni kai bor ai man siam yang ni Jai bi pat bisnei ya ka buram ba ka jingu ya me ya ka me jai maladon rengkan bat ikun ki jong me ki badon apo jong artli ki ni kisno ki ba mat jai ya ka ne ka jingpang ka ba ka ni ka klam kelawan jai ya ka ban penting bat pen smie ya ka jingim ka jong wi we pe we le jai bi pat bisnei ni ngai skam jai baka jing don rengkat ke jeng me ka jing phai ke jeng ye me man ki por baro men pen phai thli jai ya ke jing khat kar pat ke jeng ni jai bi bar bisnei ngilong kom ne kom ngilong ngai skam jai baka ti badan bor ke jeng me kari bat dup yang ni jai bi bisnei tonang don lem bat don rengkat bat ki nong yalam ja kasnong don lem don rengkat bat ki nong yalam ki badon nakaliang jong kapai ke khia doktor bolong we nak syakri jong me wasim ya ka benta ka bakrau ka ba me melatre ka por me dang don asla jong ka ne ka percai lei mela IT pan hai doktor ya ka ban sim na ka benta ban ai ka jing pen khia pen khlañ ka jing mut jing perkhat ai ka jing start ji binang la jai ban la ya ka ban te la kam ya ka ne ka jing pang ban beru da ka keteng ka bakhuj ka jing me hagi wei pu wei badan ka jingpang ka jing sitom bat kumjur trai dan lam badan kan bat kinong yalam jong ka world mission trai ki badan ka man siam trai ka bakeluj ban ai ya ban sim ya la ka jong ka ti ka jingmut jing perkhan ban phai ya ka ban wan ya ka ban yaram hagan ka sinong ka jong Ki balong rengkat jong e ka badap yang jong trai no pun muji sukres ka jong e ba jong boleh ka pan ki bom jukut rengkat ulam guji so islok bahun babaya pentingan mesti buat jong munsim bukut tu ai bani ke jukut kun songsa kena sungdap kerhai rengkat bat kini ki munsim ki bakodor bro life pun rungut life pun nyongut akum ju nam ta kawai pekolong yang ngosam tu ada na pok joni ke snong akum ju ar pok joni ke rimi ke liai kum ju kalian setelah ko potai ke badam bisa krimi ngadu menta mesti bom halakata